ro you try ka step ka bakman ye pi we baro but ka jing ai khuble ye pi baro ki basha score ka tin ka jong play ha ka ne ka step ha ka kerteng ba thyang tam utra Jesu Christ unong pen imchungi ka tin ka jong play ka bangan wanlam shapi ha ka ne ka step ka long ayungi dei ban le ha ka ba ye dei but ki kintien bangi kran lani ayungi dei ban le ha ka ba ye dei but uthlie uba ngi jukran man lagasni nan pulien naga ktien ka jong blai ka shiti shiknong kolosai ka lenong ka basau ka to khat ka ban riu ka ong ai ba ka jingkran jong phi halagasni kan long da ka ba jali jo bala pen thiang da kamlu ba phinyo tip kumlu phi dei ban ya pen phai ktien ha we po we baro ktien ka jong blai ka bangi la dap ban pulie hi kai ni bangi dei bangi dan kam bangin kran de ki kentien ki balong ki ba jam ki ba jali ja ki ktien ki ba bha ki kentien ki ba dap chingit kata ka dei khaba ka ktien ka jong blai ong yingi angin pet pat nga ha ka bi dei bat ka ktien na ne to thaliet u bangi kran manakasni ka bible ka ong na ka shithi u jacob ka lenong ka balai ka ong kumne ba u thaliet ulong kum i boy tha jong ka lin ka to khat ka basan ka lenong ka balai ka ong ngan pule kum ta ru uthliet ulong tang i to khat i baret henrei u shat kran khrau e but shu ngan pule na ki proverb ka lenong ka bas khat san ka to khat ka basau ka tienu blei ka ong uthliet u bakhia ulong uding ka jingem henrei ka jing mutlap ha u ka long ka papanjat ya ka mensil parlok ba it aktien ka jong ublei ka hikai ngi aba ni krani ki ki babha na uthale chungi ki kentien ki babha kan long ga jing khia yengi hi rei habangi krani ki kentien mutlap ki kentien bomdei ki kentien thala ki kentien balong persha ya ka man ga jong ublei persha ya ka jing im ka jong no re jong no ki briu la ban long ki parlok la ban long hayeng asam jong phi ka tahi kan panjat ya ka min sim jong ni te kumta to ai bangin kya na ka bakran persha ya no kran ni kentin thala ki kentin ki bomdei pat kham tam ya ki brio ki jong ublai namar ka khtir ublai ki hikai bangim dei ban kran e ki kentin la ne bangi ngim dei ban kta e ki balasle utrai amar ka bible ko ong wat kta e ki balasle jonga te ka bamut om dei tangba le persha ki da ka jingle jongi handai ka kran ru ye ki kentien ki bangi kran thliet uba mi kran bagim dei ban kran ye kinu ki pa persha ya nori no wat la ka long hayinga sem la ka long ki khun ki ti jong phi wat kran kinu ki kentien jingtem te ye ki brio ki jong ublai bangim dei ban kran ki de kinu ki kentien ki ba persha kata kadei bakaktien ke jong blai ka mahamingi bangim dei ban kata e ki balasle ki jong utrai ban namar kaktien ke jong blai na ka shithiu jacob ko ong kumne na ka lenong ka balai ka dukhat ka bakhandai ko ong bangim dei ban bangin kran ye ki kentin jingtem amde yengi nan puli na ka dukhat ka bakhandai ba ka bashipho ko ong kumne ta uni hingi kerku ya ublei uba ukpa pada uni hingi tem no ekibreu ya ki bala thau kat kum ka dur jong ublei kat kum ka dur ublei na ka ju hi ka shintur ka mi ka jing kerku ba ka jing tem kam de ko para banget jonga ya ki ni ki ru ban long kum ta hi ka tin ka jong ublei ki kai ngi bangim dei ban long kum ta ngim dei ban kerani ki nu ki kentin jing tem ki kentin bom dei ki kentin persha you tin mutlap ki tin thala ban pemi na ka shinto jungi dan ki kentin no thliet jungi te amar ka proverb ko ong kumne na ka lonong ka bakhat pra ka to khat ka ba ar ko we ka ong ka jing yap ba ka jing im ki long ha ka bor uthliet bat ki ta ki ba iet ya u kin bam ya u so jung ka ba mut ladang ki kran ki kentin ka jingkur ku ki kentin ki ba jam ki kentin ki ba bha ki kentin ka jing it ki kentin ki ba ya dei dor bat ka man ka jong blai kentin ka jingkur ku kan long ka jing khia e ka jing im jungi kan long ka jing im kan tei hi yangi ndai la dangi kran hi nu ki kentin ki pom dei
katahi kan long kan penjat ikaman sim jungi para lok pa iet ngakran ya gani ngakantui pi baro ki pasha skor ya gani gaktin ga jong ble gani gasta lada pi kumno pi lakran ya kanu ka kantin pi tem ya nu deki kantin bom dei laka long ya ki parlok parjo laka long ya nu khamtam ki bru jong ble to kala ka bamut let ban ya sup pat ki panmap laka long na ki parlok jong pi khamtam ki bru ki jong uplei pin pendam si pilakran ni kentin ki bom dai namar ka bible ka ong hang ni kajing ya pa kajing im ki long ha ka bor utlit pa kita ki pa iet ya u kin ba mi so ju lada pikrani ki jingkur khu pin ba mi ki jingkur khu balada pikrani ki nu ki kentin bom dai ya katahi ka no ka jingjot e ka mensi bible ki kaingi bangim dai ban krani ki nu ki kentin jingtin re in krani ki kentin jingkur khu impendan kami utuliat ubangi dan kumutu khatmat akamat jungi bangin penmi deki kentin ke jingkulku panganget kalong ka jing hikai ngi wei baro akan deka step nganduai atra jisu ba i jonga aingu ikaktin ka jongbi kamamila hikai ngi kopa pakumno bangin pendan kam ko trai kentin ki bangi kran tra jisu thuliat ubangi dan kopa ban kran ko trai ki kentin ke jingkulku tra bangin kiaring ko trai rap ingi ko pa play jonga bangadwaya baro ki basha skona ga tien ga jong me ga ga step ko trai yo le saying ko trai hila jinthut how thuliat ko trai ki tien ki bagi kran khamtam ban kan persha ki briu ki jong me ko trai play jonga ai ba ki aplikin smotho bakin phai shami kin kalaga bamur bakin grani ki kintien ke jingul khu ya baro ki briu saudong jong ka jing im jong ki ko trai play jonga nga ai mu emi ka tien ke jong me ai ba ka tien ka bangi kran ba uthliet bangi kran ko trai long ka jingul khu ya baro ki ba shash korin ko trai ka long hayeng asam iki para marjan marpa ba ya baro in ko trai ki ba saudong ka jing im jongi in long aple ki briu ki bakran deki kentien ke jingkur khu in ko trai ba kan long ka jing khia ingi in ko pa trai ji sukur khu ya baro in ko trai ki ba shash kore ka tin ke jomi haga ka teng ji sui dwai amen ublen kur khu phi baro ki ba shash kore ka tin jomu ko bless you